lada pilap pun kata ai si ingi dengan jingtho kedau si ingi kata kador basnong kau ini ke balik ya kata ngarong aswa sebelum kau kan ni jingkeli halor kan ya mengasngap ya ka reply jong i siam yong baya katu ke parking lot kepada dan kiti mentah aliak partnership buat try muluk belum kasih tengah kuat pun bu uga jingkeli habala aliak partnership kumta dong kam show trading license but whether kan set ke president ya kini gi beriu gi banabar ba panlat gini ngin chulia partnership but kita try muluk. Syukro badan burom ai kublai member babu itu jingkeli bangangai di elur ila touch ita handiat ba yo kaset president nang ni Syekh Ahmad kumbung awang mennya kalat kelenti kesenjam ke beningkong ihap ban sedang namarba nakapor syakapor ngi smothu ba ki try muluk ki jongi kidon ki bapak don ya ke expertise nene ke jingnang ke jingtip kumnu ban penyat ya ke business ombro kani kamdai wanum syaktieng na assure hi ba phimdai ban syaktieng bayo kani kan set ke president ya baru ngin ai ke partnership ngiru ngimdai ki ba ngin shu ai klebit klem da examine klem da pay ki ai ki jat kam ki bangin ai ba kendai ki partnership lada utrai try muluk ujongi ula ban le ya katam ai unya syakmat ya kata ni nakapor syakapor ngila ikren andai ki don ki jat kam pada ki ba ni don kam ban hikai ya ki try muluk ujongi kumnu ban penyat ki kam syakmat balada ki wan ban try kum ke partnership ke ai ke jing bakin nang ban try ya kata kakam ini ban ai ke opportunity ya ki ke equal opportunity ya ki bakin nang namar ba kum ba fintip ka trade license kam dai ba bangi ai sansnam ne shipausnam ai shisnam subject to renewal balada utrai try muluk ujongi ulanang ban try ka kam yin kan sangno kai ya katukat ya trading license ka ba utrai try muluk ujongi ulanang ban try ha ka jaka bangin ai ubriu bona bala ni unon tribal di kata ka dai ka ba nasnu thu ka jingkeli ka bubu member yo ka set ka president nangi Syekh Ahmad ngawang ipi ba kani ka dai ka trial method ki jongi ka ba ban pen kesan ya ki try muluk ki jongi khamtam ki khun samla ki jongi ban penyang ki halong ki jat ki jongki nang ba kiru kin suthu ban yai lani ban penyat yakum kini ki kam Syekh Ahmad bakin long independent ti sakawairu habai dai bat ka partnership ni don kam lada ukhasi para khasi uile partner ru ni don kam ya ka trade license kata kadai ka bang kuat ban pentip syafi ka trading license kadai ka badon kam ha ka partnership ti lada udai ukhasi para khasi baile ya ka partnership ru udon kam ya ka trade license pat kat no tam lala udai ban le lang bo briu bona bar le ti kata kadai ka jing jubab ka jungai member i blabu i kani ka jingkeli ko boleh sibon syukron syukron baran buram apa ban buru sebagai jingkeli meneng pengasngap i reply jing siam yong ba ila pha ko wekan notification how snap baladap how banai April bakla banai yoyong yong bila batha i gishnong gi thau bakin pet ini gi barjela ni non tribal ki bale kono business bagi dongkam ban yo yak NOC ban yo yaka trading license nak council shop bin sedang no kam tenganget dengan bi siam botan borong ikan mau bang laju songkai teng bat i sisien ba ngaju ong baki bun kini gi kisnong gi thau bagi la yo yak ka direction nak yang ka council ro bagi di ban chimkhia yak ini gi chat kam ndrai ngijui nak kapor pada pakata kasyukut tang haka jingtho na haktir bun sin ngidang gi bun gisnong ba don gi barjela kidang tray kram kanika trading license tengah khawatir nak yang siam gay sim in le nen betha ini gisnong gi thau bin badbel akam kumi gini gi jinglai la lara yolat ban puli ya katu notification ka point ka beningkong bangi mention ha katu notification ka dei ba ngi betha ya gisnong bagi dia ban ai kabu shwa la dia bagi dia ban ai lat shwa dia ki try muluk ban try ya kanu ka kam hakasnong ka jongki but kata ka dei ba ni plilat plilenti dan ni ai ya ka lat ka kabu ya ki try snong ban wan Syekh Ahmad ban try ya ka kam kata ka dei ka point ka baningkong ka baar pade kalong ba ni betha ki try snong balada umdan ki try muluk ki batray ka tu ka kam ki kum ka dorbar ni kum ka snong hi borok wei kin yo ban ya syong ban ya kliu jumut ha ka bai dei bat ban issue ya ka NOC but ha ka tu ka ju notification du ila pen syai ba ya ka NOC nang
nadu katu tarik jong ka shifau tarik ubnai April arajar apstan ngimla shu ban pediang kumbang iju pediang ye ki NOC ki bala alai ha katu ka notification ngila ai ya ka instruction ka balong very clear bangi don kam ya sangut ki signatories na ka dorbar shnong ban ai ya ka NOC namar ba abangi pek ye ki kendram ki ba khamishwa don ki kep ba usain tang urang ba shnong marway ban ai ya kata ka NOC ban yo trading license perhatian bagi pai biang sa kasnong ka jongki ki AC jong kasnong ikong angim tip hi namar ile tag irong ba kasnong marway de halor kata kanong rim ka ba ngin sa stress halor katu ka notification bangi pendon kam laning perlong mandatory bagi di banyo sanggut ki signatory ha ka ba dai ban ai ka NOC na kasnong ti kumdongin address ka ni ki issue kumbai la kali member nakaliang ka jongi kumbang laong nuduk mene ngin ya trailang biang no bat kasnong let's say kelamar kala ajan sisnam katu notification let's say ngidon kam ban remind yaki lani bangin pen tip yang syaki ba kini ring senjam yo kiklet di kata ke ka wei naki benta ki bangila ban tek lakam ndai nakapor syakapor ko mangala juba mandu mene ke enforcement wing ke jongi ka don ban yo ban lej ban pej lani ban kenra lani ban le ya ke inquiry ban ai ki report lada don kinu kiba kum i member ila khadau halor ka jingkali ka ba ila kali boleh syukur Kasong program borom lo nya sutu ya ka jingong maka jingtho trong ta notification ka sulong ba kidang don katu kan ni gisnong ba kyal along no bekim borom ya ka jing betha trong isi ta de ke ba susi to ka phadu ngas kwa ban kali kalong ba nakapor skapor ngijui kila ta khai kupor badaka nakaliang joka isi nakaliang joka enforcement nakaliang juga dor wasnong ba pher kilida inspection igini gidukan jogi bar jalan na igino gini kam kitrai hi non tribal iji na kapor ba kini non tribal ha gitu gisngi hi bonsin ki khangi gidukan lanne kintrai ki kam mut ki pap hisngi asngi khnang ban laj igini gijing sha le inspection kai kalat kalinti pekan isi kan chim nang ne rahmat man tel kam kum kita ba syukur beron sa sisien ban biang ya ka ba i member ila bu ngarung ade ban kerpat ki i member beron burom hadin be ila kedau ba kidang don kat tu kat ni ki dor basnong ki bam sutnyau ya kata notification na syukwa bangan syukur pat da ka men sem ke jing smorit ya i para member jongi piru pidai we ne ki responsible nong mi khmat jongi ba poi budget i pai ba pandon hakani ke yeng lada philap pung kata IC ingi de jing tho kedau si ingi kata ka dor basnong ka rina e ga bale ya kata kenang bangiru ngila ban sim ya ka swift action amar ba nakapor syakapor ko mafitip hi bangila juong nakapor syakapor pak enforcement wing ke jongi ni duna palat kinong tre ka strength ke jongi ka duna palat lada pila ban benrap ko mangaong mene piru pidai uwe na ki responsible member dai lada pila pung kata sobha se wadum don kenu men sim ke jing artetin ban wan syangi ban ai ka jing tho khnang bangiru ngiyo ban ya trelang kai bangin yo ban tek lakam lada don kum kita ki don pasnong ki bam suitnyau ya ke district council ta ka dei ka submission ke jonga andrei ha ka bei dei bat kiwei ki benta ki ba pi ong komno ka ka senjam ka bangi ngin le ngin ya persangkat bangila na kaliang jong ka department ke jongi ban tek lakam nang ni syahmat le sira dang don kam ban re-examine biang ru ya kani ka proses ke bangila sedang ha ubnai April mention snem ila ban re-examine biang ya ka lada don ginu ki jenggot ki ba kham ha shu bangin incorporate dan bangin pentrikam injin da kloy ban priang ya kum kita ki suggestion kublai shibun Mr. Syamkunar